Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Namar bahe slap ham Meghalaya. But ki weki jela North East jong ka India. Kumta jur ka jingslay ha Bangladesh. Darangi pej hakeleng ka video. La ima ka jingslay ha Bangladesh. Ka Bangladesh kade gari thor. Hak bagi wa jong ki jela North East ka India. Bun kilek tu sa Bangladesh. Kumtala da jur slap ha India. Try ka jingslay ha Bangladesh. सहकारी कमिश्नर भूमि भाई हमें